nyobain belakentan karing don jong ngablapan paulang produplay ban benim kapertei lakas nam hakal rila bensley dengan hiding prakat padangim laka pertei barokah paidin Mansyusno hading planong penim Bangan yo yakapan siyan hading Hading penakunublay Das nam Jisulatan Mayo inonut itray jongam Amardei haudil Puji sayang Pan penim ban pen koi paryangan Dengan hiding prakat padangim Laka pertei barokah paidin Mansyusno hading planong penim Bangan yo yakapan siyan hadin Anyay ne hading na siya pertei nganopay jingleran nganyo bengan perlan Ilabaon sakon siya buram jing sispa Magrikut joku nganyo bentan Dengan hiding prakat padangim Laka pertei barokah paidin Mansyusno hading planong penim Bangan yo yakapan siyan hadin Dengan hiding prakat padangim Laka pertei barokah paidin Mansyusno hading planong penim Bangan yo yakapan siyan hadin Mansyusno hading planong penim Bangan yo yakapan siyan hadin Ngi pediang sngobhai piu pailang jong try kani ka step ban ngai khublei Good Friday ye pi we
kibalala banya poi hage ni ke step ke bamenta ngin yo ban ya chishu ke jing shakri ni ke por da ka bangin yo so lang na ke jing ruai ke ba ars pa lai ke jing ruai ke ba ars pa lai banga kerpa de phi ka ba phinang ruai ke de jing ruai puson ni ki kan tien jongka kum ka dak ban kan mau ya ke jing sha ke jong Jesus Christ halor jong ka ding fana ngakan mau yu Jesus bahok u Jesus bhabreu jem no tam men met ha ke jing kriat bajur bus ep ha ka kper kom ka snam kas ep ka basau ka la jaw bu pisa jur e ka mansim te jiu nom nganom la klet shu ya jingit bakrau nong penim ngin ruai borok kit khot na ke jirwai ka ba spa lai bad haden juga ke jirwai ngan sngop ha shibun ban khot iba idi rani in siok ban wan shin shikman ya ka ban pulien ka ktien ke jong blai bad ban pen kan tang ke jing shakri mau uji subaho uji subabrim jenuta dan bit hakajing kan baju pusat akan bentuk kasna kasep kabasa
shuai ke banyak bani pai syak jeng duai ngin syak skor ke tien ke jong blei kat kum ke kitab Isaya kalau nong ke besan pulai kat to kat nikit khon ue balanget ya ke jeng penbena jongi bat hano la pen pau ya ke sang ti utrai daba umi no ha ke khmat jong u kumu jing thung badang lung bat kung thiet na kadau reng khiang dan dur lem na jing itnat te habang dio i u dan ka jing bhap riu bangin ibha u ulalong bala ibeng bat bala kentat de kibriu ubriu ke jing snosi bar batip ya ka khuslai bat kumu ba kibriu ke jubu ri ela ka khmat na u la ibeng ya u tengim semlenyau yo u shisau la ba ya kijing khuslai jongi barulakit ya kijing sngosi jongi penban ngilanyau yo u bala penmong bala syok dau blei bat bala penjenjar henrei la penmong yau ne namar kijing rengkang jongi la penluet ya u namar kijing lek bom hok jongi kijing pensidom bat kijing sup jongi kalalong halor jong u bat da kijing jingam snam jong u lapen khia engi ni barok kum kilang brot ngila sakama ngila phai no uwei wei shala kalenti teu trai ula bu halor jong u ya kajing bom hok jongi barok laban ben yo u penban ula penrit yala de bat semla ang la kasentur kumikun lang brot palayalam syakajing peniap bat kum kalang brot kebas ngap jar hakmat kinong ot snyu jongka shisha semang la kasentur da kababan ben bat kajing bisar la simno ya u te syapang kajing im jong u bala perkhat bala ot no ya u nakari ki ba im namar karengkang upat lang jongala syok ya u bat kila penlong ya kajing tiap jong u lembat ki boman lembat warius pakru hai kajing yap jong u la semla lek jubor lemne semla don kabut phon ha kasentur jong u penbanu trai ulamon ban penluet ya u ula pen khuslai ya u haba men penlong ya kamen sim jong u kajing aingu namar kapop unyo ilo sembai penslam ya lagi sengi bat kamon utrai kan roy ha ka kti jong u ngini pendam ha ka jing duai kumne au ble ukpa jing yu ba beneng ngiwan ha ka yeng ka bakentang ka jong me ngiwan rengkat bat ka mensim bangiken mau it ya me namar ba mela it nakabenta jongi hadin mela pendap biala ka jong commission jong kajing ya thu ya ka khubor ka babha mela jit ya ka ban sya ya kajing sya sitom halor jong kading pna tribe it abangi perkhat ya kini ke baro kemensim jongi kesngokia hanrei habangi pai pat ken trai bokodor de namar ba me it yangi melajit ya kaban syak sitom bat kajing syak sitom jome kalalong sisa kakuna ka bokodor mela penmi yala kajong kesnam mela the yala kajong kesep bat mela pendap ya barok kajing temu nakabantaban pen im yang ikotrai kenrat bokodor ngiwan namar katahakan ke yeng ka bakentang ka jome hakan ke secap ka benta ya ka ban ken mau ya kajing syayap jome halor jong kading pena try be it ya bangi don ka yeng ka jome ai be kajing mut jing perkhat jing barok kinom poi sene setai ndrai kajing mut jing perkhat jongi ngin perkhat ya me unong pen im bat
Lada kadai ya no ke berang jengai ya kemon ke jome akan ke setiap ke pamenta. La kolong yang abad yang ibarok lang ke badan ke jeseng. Men yok banwan me ban ketak daun sem bako jome. Bandeng inda ken sisai ke dor jong ke jing syayap ke jome ke pamenta jongi. Bat nginda IT la ke jong ke jing em. Sim ko try ngi ai. Sim yu pat lang jome barok akan ke setiap ke pamenta. Bakin mi na ke jeseng. Rengkat bagi jingkar ko bagi man haga jing im kta haga jaka bagi syong kta lang baka ktin ko jome ka ben kren lang bau syakri jome bat pendon kami lo jong syakri ko try habon kren ya ka ktin ko jome ni tips kam ko mangila duai men yo ban ai ko khubor ka badai biang haga ka step ka bamta baka nong ka jingkar ko yu pat lang jome kar khur ki banta barok jong jing syakri ko try la kalong ka jing ruai ka jing duai bat barok ki benta jo jing syakri ngida pen kentang no eki haga kerteng go jong jisu mentas ki bom jukut ro amen amen ngini yo pat ban ruai ke jing ruai ke balai spa nyo pu nyo ke jing ruai ke balai spa nyo pu nyo da jing i uat yanga lapop laban yanga haterpeng uba yanga ulam hayeng ipa kad baki angel kierwai ki kemen saudong ka kedutrai kedau hanga krung belasum namar jonga usya lale benyo u lakum lapen pong pan singet sya ngamtip ui ayu hanga kaniu sya namar jonga ajing it blawat yanga akasnam blatet yanga jingai bela kering yang haga syada mutra tu yang lang ke de po ban ye sok ke de jirwai ke balai spa nyo bunyo
Rabangi bit ngangit habangi don hagani ka jing syakri habangi kan mau yagani ka sngi arhajar snem menshwa hakabaw nang panimbe jingi u Jesus Christ ula sya halor jogading pana holom Calvary banwan syagani ka perthai ngilruai ka jing ruai ka baningkong unong ruai shiman simuong habang ikan mau yaw Jisu bahok. Yaw baki nong sensyar bat kisim. Kila sakhi banong ba om siyam la siyam daw. Yaw Jisu ulong ubahok ubakhoy ubatlem. Henry kat kata kajing long hok jing u. Ula siya namar jongi. Ngakwa yangi hagani kapor. Bangin pelik jimut ban kan mau ya kani kecing syak ka jong Jesus Christ. Habangin duai ban kan mau. Habangin khabrep eki khmat ban yu iyo Jesus bala syak halor juga ding pana. Phila ban duai jar-jar ke men sim phila ban duai jam. Perkhat yo ni Jesus. Ubahok ubala syak namar jong abat jong pi. Kay kajing songu ka ba pidon ha ka dono ka chong pi. Kay ka ba pikwa banong. Yaw Jisu bala sya namar jong abat jong pi. Kamo nong ruai simen simuong da e syangan ai bangan siu kelyang. Sim nga ai baro yaladi. Pikloy na em ban ai la ka jong ka jingem. Haba pi perkhat yaw ni u Jisu bala sya namar jong abat jong pi. Ayu pidon banyathu, ayu pidon banong. Kay ka don ha ka dono jong pi tungin ya thu ha gani kapor. Tingnya diwai lang ha gani kapor. Jisu be, Jisu bokodore. Yangu ime atrai de namar bami mala it shua ingi ko trai. Kajingi ye ka bami mala penpau halor juga ding panako Jisu. Ban shem ban ket ingi atrai ki pop ki jongi ko Jisu bakodo. O nga haing ho ime go trai be. Lapan kat ye ka jingi de jongi baru kupaha jongi bahabaneng go trai. Deka jing mayan la trai melawan ko Jisu ban sya namar jongi. Ban panyasno pat ye ka jingi de ka ba im jongi. Hapadeng jongi atrai baru kupaha jongi bahabaneng. Kasnam gachime ka balatut lom Calvary go try. Kawa ba kabadap ta kasnam go try ong no rwai. Kabasat iki pop ki chongi go try Jisu. Wala dangem don hok go try ban yeng ban krene ka kerteng ga chome ko pa be. Degani ga jingi chome ka ba ai pa dingi go try ka lat. Bangin yo ban yeng ka kamat chome go try. Kipop ke besau tu, kipop ke besau han go try melawan bansai ni dekat senam jom ego pabit. Ni aingo eme go try, ublay ubahok ubakot go try, ubam syam don kanu ka pop go try cheese ubakodor. Kecing bom hok syam la syam hame go try, remala syana marchungi go try. Try ngas ngoban ong agani ka por try. Da ingin ai bangin siu kelyang ya gani ka jingi jome atrai. Shimi ka jingim ka junga ko try. Shimi ka jingim ka jungi ko try. Ngikwa ban play me. Ngikwa ban yathu ya gani ka jingi chika perthai ko try. Kat gani ka jingi ngim la ban syam ko try. Jesus. Ho ngi hango ime ko pa. Ngi hango ime ko Jesus be. Ni hango ime ko try. Ki dono jingi ki shlai de ka jingi sngongo yeme ko pabe. Try ni ai ka buram yeme. Ko pa ba ko dot ko try. Ni hango ime ko Jesus. Ni hango ime try. Amen. Unorwa shiman semwong. Ngas ngotu menta jingi habu Jesus. Kalong ka dor ka barem kani. Kajingit kajong Jisu balawan banwa dia ngapa dia pi. Habolawan ban sya om syamon bakawai ka mensem kan jono.
Uan ban pen em ye ke man sem ke bala chot ke bala rem. Ko ki lok ke be ko ki prabange. Lada dona pedeng jong pi ke ni ke jeseng pinang jingai no boleh. Piempat ai ke dono jong pi. Piempat sya bo jisu sen syar ye ke jingem bat ke yeng ke sem ke jong pi. Ngong ye ke ni ke por ba ke jing temu. Kababam jekut ke jong belai kelong habawan ban wahat ike man sem ke jingi jingi bela wahat yang akasnam bela tie denga yo dang don ke man sem ke bokodor ke ke jing syakri yo dang don ke man sem ke bokodor ke be solang bangi lama ke ke jeseng ong uji suan ban wahat dengi ke tiu piar ban ong ke ke kliman ngai ye jepi compare ki pop jungi ki long kanu handau piar ki ktiwa ngai je pi u khot i he jangi ya don pedang jungi pedang ile kai la ke jong ke jingi pedang chingai no boleh wan shi ka ding phna ka don ke jing ma be wan shi ki kchat ju ka ding phna ka don ke jing phnem ngong ai fi ke ni ko por tong no ile kai la ke jong ke jingi la da don pedang jung pi ki bahai yang asam ki parlok ki bapitip de kerteng ngong pi thu ki ha ni ko por uji suun pelaj ki uwan ban sha de ka banta ke bukum kita tunge dwai ke ni ko por ya ke jing pelaj ya ke jing bam ke jong uji su ban ha ke ju ko por ngin dwai kumbau ni uji su lawan om tang ban ket ke pop jingi wong awan ro ban ket ke jing pang ke jing shitom wong da ke jing jingam snam jung ala pelaj ke jing pen ya ke jing pang ke jong pi ngin kan mau ro ha ke ju ko por ya ke prabang be jing ke bapang ke beshitom ngin kan mau iba amos kharmolong we ne karang ba jung palang I don ke jing shitom ngin kan mau I na kam dai kong holda shabong ngin kan mau ini prabang na ka banta jong pi we ke badon ke de ji seng ra ke kti jong pi de ke chinge la da don ki ba yeng sem na ka banta jong pi ngin duai ke jing ban khia ke jong tra ai ngo yo blai ke jing duai jong pi na kam tai kiao jong aro menen li yo ban me na hospital duai ke jing ban khia ka ba janai ke jong tra ngin duai na ke ni ko por na ka banta ke ba pang ke ba shitom ban ngin duai ke jing ban im ya ke jing ban khia ya ke jing palai lo ke jong tra tu ngi duai lang ke ni ko por try ba ngi ai ngo ya ke ni ke jing ke jong me Melawan ban wahat yengi ke dong pop ke bala jot ke bala rem go try ke jingi ke jeme ke maong yones lai kan reu na ba mele e ko try ka ta ka thai ka perthei kat hado melai tino yalo khon bala khamarwe try chi subakodor ngatip hagani ke jingeseng ke dang don shibon ba ke mensem melawan ban yalam ki hagani ke jing shikri ke step try me kwa ban yeshem bat ki me kwa atry ban pen emi ke mensem je ki me kwa atry ban don ke jinge sok bat ki ko try chi subakodor pelaj ki ko try chi subakodor lada don kodo ke jingele haga jingem je ki ko try ke jing bom sok ke jing bom hon ai bagani ke step kan de rai baki ken diang ye me ken mat ye ke jing sales pa cho me ken mat ye ke jing pelaj ken mat ye ke jing map ke je me ko try ki don ki bahi yang asam ko try ki don ki parlok ko try ki don ki pramarjan jingi ko try ki bam padio pediang ye me haka bukum ke de ko por bangi don ban shakri me ko try ki don ha ke jing soba ke baharu kom juga de ko berthai try ni dua ye ki ko try ni sa ye ke de men sem ko try bam me man yo ban pen em me ki ko kon rat pi o ngi ra ro ki kerteng jingi ki prabange ke badana peneng jing system na kam dai ba amos na kam dai kong hol ko tra na kam dai ki wei pu ke prabange ke badana ke jeseng ke bara ke kti chu ke jinge chung ki ko tra ai ba ke jing pen khia ke jo me ko tra ka lo halor ki mat ke jung ki ko tra ya ke jing perlah ke jo me ko chisu o ngi da dua ru ye ke ni ke step ko tra ye ke jing shakri ke badangsa ye ke jing ruai ke pekerpang ya ke kubor juga ktien ke jo me ngi depan kentang ye lo jo shakri ba dio pailang tra habon yo ngau ke kubor jame kutra ngin mi ne ge jeseng rengka bi jing ker khu ge jome ngila dwai de ge jinge ha ke kerteng ge jong jisu amen age ne ge por ngin ngobha shibon ban khot ye ka worship team jong ka balang ya ka bikin yo ban ai ya ke jing ruai ka bekerpang jong ki ngin khot ki shi khmat ha ka bikin yo ban ai ye ke ne ge chirwa ba ke ne ge chirwa ka bikin ai pedeng jong ki ke keren shipang ka Calvary ke jaka ha ka bau jisu ula sha namar jong ha ba jong pi
Shisha Ulama Peyakipo Jonga Gajingkit Pakyalaha Hamta Hakabari Ajing Iglesias Pae Yana Baute Kajing Ai Hanga Usyak na marbui Yana Hakalbari Jing isnehang tabakraw Shisha Ulama Peyakipo Jonga Gajingkit Pakyalaha Hanta Hakabari Jing isnehang tabakraw Shisha Ulama Peyakipo Jonga Gajingkit Pakyalaha Hanta Hakabari Dengan onglang amen. Amen. Aingo yo blay na kamunta kede ka kubor. Kabalong siya ke jingkar ku. Bat kabayo ban keren sipang ke Calvary. Sengo ban ai ku blay. Ya ka worship team ikit khot jongka. Kede ka por kaba biang ya ban ong ku blay shibo ni pi. Kum nong yalam juga worship team ngai ka dedication. Ya ka jing syakri juki ka bangi kum ka balang ngimla syu ban siu keliang ka por ka baki ai man ka sonde ban syakri lamba ki jingruai ban ha baki don ki por baki ai ki jingruai ka pekerpang ki pelut di kisngi ban praktis ki jingruai bang kerpat di pikong pai lang jong trai ki pra bangi nang duai na ka banta jongi ki babon na pedeng juki ki dang don lagi jinglong samla hoi ki don ru katu kan na pedeng jungi ngila don lagi jong ki long yeng long sam duai bo bleun bat scamming you nang kerku ngi kum ka worship team Penginang laban ai ke jing syukri ke babahatam. Na ke benta ke buram ke jong blai. Ila poy ke ni ke kentai ke bangin yo ban ngap bat ban syak skor ke ketien ke jong blai. Nyango yo blai ko mangila bu ke jing duai. Ngengei bau blai udon ke kubor lom bau syukri jungu. I paso kenong plu. Balong i paso in charge jungi. Tungin peli ke dono jingi ban pediang ke jingker ku ke jong trai. Lamba ke ketien jungu. Hakaba un wan lam. Lambau syakri jungu hagen dega step. Pastor, ni khot ye pisi ka pulpit. Bangengai bo bleun yo ban pendon kampi nam ta ka puram jungu. Ngai ngo yo blai hagen dega step ye ka bangin yo ban ya don lang kat ne ban pendap ye ka dega jing bani. Bat yapi ki basyong shabar kumju ti to blem kerku yapi blem dan kat habang isngap ikaktin ke jong blay ai ko blay Good Friday yapi baro ki parabangai ha ka kerteng ke jong Jesus Christ ubala yap halo ding pna Calvary kani ga de sngi baro ke bangin yo ban kan mau kerpang bat ke perthai hi baro ko wei nakabenta ka jing yap ke jong Jesus halor ka ding pna Pagkasaw banay ko blay kerpangru ya ka medyo ya ka music team
ki samla ki balai ke ke jing ruai ka balong si bantai ke kubor ke bagan kren ke kubor kumno jisu ula yap halo lom Calvary nakabanta jonga bat jongpi kene ke ski ke bak barok ki rungech nado sor hanong kendong pada ke perthai barok away wat ki bompat ngai do ki tip ye ke ski baga ke ski ke baki kenmau kerpang yau jisu ubala yap pading phna paro kasal chlong ki tukan ki khang wat ki khar bon ki khang bat phin lai hang do rungi i ki buram ye ke ski kan no tamangi ki para bangai ki bangai hau jisu ngi don kamban buram na to ka tanu de sisa ye ke ski bagian ai ke por bekerpang haka jengem basimet haka ying ke jongi bangin reflect ia kata ke jing i ke jong play yanga ia ke ying jongi ia ki khon ki ti ke jongi baladadon kanu kanu ko por pan ke bangin dang yo isi bon ki jing entertain si bon ki jing e haka jengem simet le kum ke jing gedon kam pan kan mau pan syong khop ban kan mau kum no jisu ulawan bat layap nakabenta jonga jongpi kidang don si bon ne kini kisni batap nak jing sosi jing kuslai jong ka jengem bat kum ta te gelios ngau mentan bala polis tang baduai he ne kapor naka kitab jong Isaya ka bangar wa ne kapor ngakwa ban puli ye kene kaju ka benta lala puli he ne kapor ndai ngakwa ban puli ban biang ye kene ki jing puli ka bakrau ka jing thulupa ka bakrau ya ka ban pendep ha ka testament ka bathmai ka bau jisu ulawan shisha bat ban sha shitom naka banta jonga jong pi baro ti tungin pai na ka tin ka jong play na ki kitab Isaya ka ladong ka basan pulai ngan puli no tangkat khat ka basau hadu ka ba nriu ka ongkom ni shisha ulaba ya ka jing kuslai jongi balwar kit ya gajing sosi jongi penban ngila nyau yu u pala penmong pala syok dau belai bat bala penjenja handroi la penmong yau ni namar ke jing rengkang jongi lapen wet yau namar ke jing lempom hok jongi ka jing pensiton ka jing suk jongi kala long halo jongu bat ta ke jing jam snam ke jongu lapen khia yangi ngi baro kum ki langbrot ngila sakama ngila phaino wei shala kalanti tiu trai ulabu halor jongu ka jimbam hak jongi baro to blem kor khui gani contain bingala pule tungin duai atrai ji subakar bi i jonga ka de por kani ka por ka bakar pang na ka banta jongi kum ki bangai bangin yo ban kan mau i yemeu jisu ban buram yameu jisu ubala yap halo ding pna Calvary mela sha jan jar shisha da mela sha ko dit da shisha amla ban batai de ki tin breu ke jongi hadukat no mela sha trai be ke ke por bangi shong hagni ki ben hagni ke jinga bakantang angin pek de ki khmat bakan jaman sem jongi shameu jisu ubala sha ading pna ngin yo iyabe de ki khmat bakan jaman sem bahadukat no melasya bat ban aingu ia mena ka banta ka jing syayap ke jombe bat ngi dan menta nama mala penem bala suspa yagi kran ngi do men sema ko jombe ya ka tin ka ba em ka jombe kran na ka banta jongi bat ai la ka jong ka donut jombe how jisu bagian ai da shisha hameu jisu nong penem kor khu yigi ka por ka do pelang baro nadu kisamla ke long ke me ki long pa baro yangi hang ni bat kom ju hakeleng ki pulpit hasar banong kendang bat keleng ka perthai ngi dwai bo ben sema ko jemon ki hapedeng ki bange ban yo i ki jing kraw ko jemo jisu bala beding pna ngi da dwai ngi depan kentang ye ne ke por ha ka kerteng ka jong jisu nang penem ngi dwai amen amen te para bangai be ha ka ne ke por ngadap da ka jing songo haba ngaperkhat ye la de habang apelai jimut iga tin ke jong balai ban syong bat ban duai bat ban yo i la de prong try kat ne mi i janga kat no tam na ka banta jong phiru ki para bangai
พี่น้องกัดโนตรายมีอีจังกุมโนลักหายพี่กุมโนลักเป็นเหตุเป็นสันยพี่กุมโนลักสตรอเกิลกับจังเอ็มกับจังบัดกุมโนกิจิงเล่กับบังดอนมันเสมาโคจงเปลยอุนเป็นโยอียังไงพี่กันในกปอร์หาบังอีประคัดบังอีสงับยังกเตียนกับจงเปลยยิ่งละพลีมันจันยังกเตียนกับจงเปลยในกันในกิตาบอิสยากับบังกว่าบันเครนในกันในกปอร์กลองกุมโนลักเป็นเด็บกับเทสต์เมนต์กับธรรมายยากับจีทูลป่าอุอิสยาบัดกุมโนยจะกิตากิจิงก็เด็ดบัดกิจิงจันจาร์กิบักทังกิบักคราวกับบ่าวจีสุอุลาชะหัดิงพนาแต่ถ้าดูบนเกี่ยวหัดิงพนาโอนยับนักว่าบันเครนนักในกปัวเรกิชิพาวตลีกิตากิจิงชิตอมกิจิงจันจาร์กับบ่าวจีสุละเครนว่าบ่าวจีสุอุลาชะบัดบางเงินโยอีกิตากุมโนละเป็นเด็บเดชิชาบัดเงินโยอีกับคุบอร์บักคราวจงกับจิงชายับกับจงจีสุหัดดิงพนา Kata ka bang aku aban bu lengkot akan ke por hakan ke kelebat ni ku aban ya pai nak ke tien ke jong blai tapi pai ngin penseng nori makan ke por pat nak ke gospel ke jong Matius kalanong ke baar punyo bat shwai kata ni ku aban pek kum nu ras dang ya kata ka jing sitom bat ke jing jenjar bau jisu usdang usya halaga jong ka jingem But dia kata dengan spek nak gospel jom Matius kalau nong kebalai punyo, kebenta kebenengkong jong kajing syak sitom, but kajing ketang kajing jenjar kajing kodet kebelastan, day hak per Getsemani, but hakane kan lenong but kat kot balai punyo, kalau nong balai pun at pun riu, hang ning yo iya kekedan kebenengkong jong kajing sitom kajing jenjar keba kodet Kabakta ya ke haka met, kabakta haka mensim ke jong Jisu. Barhang ning yo I haka jong dwai ke jong Jisu ke per Getsemani. Uyo I lade ya ke jinjenja. Kabau haban kit bu haban sya. Nakabanta ke jing paman jong ki beriu baro. Kani ka kuri kalong kabaktang nakabantau Jisu. Henry Jisu pat ulaong. Kamen sim jonga kapisa kat ban sayang nama uhap ban kitut ya ke jing paman jonga dike perthai baro hang taking habu duai yu I wang kapen sim jonga kapisa kalenga kat ban sayap kam dai besok kat ban sayap kabar kata ya ke jing mut jeberhat bari ka danut ke jong Jisu ban kit ya ta ke jingkit Kabau play kupana beneng ula ai hau. Kabau mangama pi ngim ju perhat ya kata. Kabau ngi ngim ju perhat ya kene. U Jisu ula duai hak per Getsemani. Lukas arfu asa busaulong te bau don ka hak jing pisa mensim ke bejur ula duai kam shirhem shibone te ka ep chungu kalong kum ka jing jaus nam. Kabalang tidak haga kendo kata galakta yau Jisu ep uyale uduai kala jau kum kasnam haga kendo kata kata ka banengkong para bengai ka jing sitom ka jing jenja ka jong Jisu ka stang nak per Getsemani ka baar ngiyo iba haga lanong ka baar pun riu ka khat ka ban riu punyo hang tu la yo I ba anda kila ai yau Jisu hau Caiaphas bat hak dorbar kini kila bentiu hakmat jong bat kila shoyu bat kiwe kila thap yo kane kala nong kabar pun riu kat khat kabar riu pun yo pin yo I ya kata ka jingjia kabau Jisu ula sya ya ka jing sitam bat ya ka jing kodet kabahadu kata bat hang ning yo I ya ka jing Stang jong kajing bentiu ya ke kmat ke jong Jisu bat ban syoru hakan ke por Jisu dang don ke bormet badang klain udang don ke bormet badang klain bat de ke por bakila aino hau Caiaphas bat ke derbar kumno ban penrem ya u Jisu
Kabenta kabalai ngayo ipat ia ke jinjen jar, kekerdan kabalai jong ke jinjen jar bo Jisu uhapan sya banja lang ba. Kalanong kabar punyo kat kabar. Hang tu punyo iba. Kilay lamno yu ban ipat yu hau Pontius Pilat. Ubalong dan skor. Une unsayo ban tokit sipang Jisu. Anyo ban kelijing sipang Jisu hadu kat no ke jing baman. Kabaulale. Pilat ulang expert hagan nega jiyadai nama ula bat yaga nega kam. Ula syambau Jisu ulang bahak ubakhoy kalakta yaga bensim ke jong tenrei umla balai khmat jong pajba. Khmat jong pajba u Pilat umla balai Bat kumaga nega por jong ke jingle niam ka julong ban pelai yo wairus neu. Haman ke jing leniam pakatakan niam jong ke niam jing light ngayo hang ni kat khat ke ba khatsan bat khan riu hang ni o Pilat ula terwa la on pelait no yau Barabas ni yau Jisu khat ba khatsan bat khan riu ki bait ba ki la perta ki tien ki bajam pelait yau Barabas bat ban penyap yau Jisu kata ke jing ko det ke ba Jisu sya ke benta ke balai Halor kajing yat lanti ke jong u Jisu sya kajing sak narpna ha Calvary ka benta ka basau pat ni yo ha kalanong ka bar punyo ka khat bar punriu hang ni la pelait yo Barabas Henry yo Jisu la sempat bat la aino yo u yaka ban sesa narpna yo hang ni yo balas kila sempat yau Jisu kare kedan ke besar jong ke jistom kajing sempat hang ning ka bang apik nak jingarap jong ki kot repair ban pule ya kerokom sempat ba ke pen sitom jong ki nongrom kalong ke repair hadu kata-kata kajing sempat ke ban ta suki jai ka hadu bau Jisu long briu syu kila tarik ke jang ke jong pada ke janyu kila kelan ya ke met ke jung ya terpeng ke jung bat kila pen kre de ki tiar ban sempat yau Jisu ken janar bat ken jasne bat ki kmut jong ke jing sempat ban bu ki ken jatiar ki banep pada ba sempat yau Jisu ke met ki ngam ke met ke jung ki ken japrek apa ki ngam u Jisu hadu kat no ban perhat ya kata ke jinjia kani ke kenten sempat hang ni kalong hadu kata ki penkre ki tiar kinar bat ki pensitam yau Jisu da ka sempat dan ki breu ki nong ki dakai don ki rusniu ki bayapno kat ba ki dang sempat namar kajur kat no tam yau Jisu kata u Jisu usya kata u Jisu u yo ya ke jing ke ba kraw go jong blai ba on pendep nak benda ki bensim ki bekodor kene gade ke jing sempat ke bakta jur hatu kata-kata ka met ba de ka bensim ke jong Jisu bat hang ning yo bau Jisu bun lek ban ba ye ka dikna ban lek se Golgotha ban poi se Golgotha la sula shu ban ba ye ka Henry u Jisu ulai le doyap ban ba ye ka Henry ula pen mong ya yauni namar ke jingring kang jongi lapen luet ya u namar ke jingle bom hak jongu kajing pensitom kajing suk jongi kelalong halor jongi bat da kajing jam snam ke jongu lapen khia yangi kebangi pule mentan kitab Isaya dia kan ni kebangi lapen dep hakates ke matmai hau Jisu la sempat lapen luet jin ya kamet ke jongu la sempat hadu kata-kata la ong bala jingam snam lot na dukli hadu kejat la jingam snam pada kata long da ka jingam snam ko jong Jisu para baik on ma be ki pom on pen khia ia ke jingpang ke jing crow baro kani ke bor ka jingam snam ko jong Jisu bang yo i ke tin ke jong play la pen dep ha ka testament ke batmai ya ka jia thulpa Isya kalong basan phulai kat khat ka basan
Kene ke jing sempat ya ke met ke jong Jisu la penmong, la penwet, bat la ong ke jing shitam, la pensingam snam lut ya ke met jong ubaro kata dikerkom sempat jing penshitam. Ka benta ka basan jong ka gerdan jong ka jisitam ka ba Jisu sya alo ding pna hang ning iet hot ka ba arpu pra hadu arpu khundai kila loit no iki jan jong kila penkup ye ka jan saho kila tanya ka pansnyat da kisya kila pen pong halor ka kli jong ka tapat ka jingjen jar ka basal ka basan ka ba Jisu usya loit iki jan jong bat nang tala tanya ke ya ke pansnyat daki barang pansnyat sia daki sia ke bajrong ban petenian ha ke kle ke jong Jisu ban penpong barabor ngi ong ke pansnyat ke ke badan buram ka buram nai ke pansnyat kam desu ke badan buram ke pansnyat ke penjak buram hadu kata ta yo briu bahak ubakhoi kisipai rom hang ning yo I kilale katne kila penpong ya ke klik ke jong udah ke pansnyat sia bat kila tenyan ya ke pansnyat sia pakin ngam kini ki sia ki klik ke jong Jisu bat kila bu ya ki ding haga kti kamon ke jong bat da kene ki ding haba ki dan kam sempat ya ke klik ke jong Jisu ya ke pansnyat sia ban pensitom ya ke klik Jisu da ke pansnyat sia kas senam kala play kala tuj haka met ke jong Jisu baru kowe kene gari ke benta ke cincin jar ke bakra ke benta ke basan para bangai be pet Jisu la penpong pansiat sia senam kala play hak kala tuj haka met ke jong ke benta ke bahan riu jong ke cincitam ba ke cincin jar ke ba Jisu la sia hang ding liu I kala penkup ya ka jan jong uhu hi bat kala lam yo u ban sana pna hang ding liu I kala lam yo Jisu ban ai bat ban sha ding pna ka kedan ka ban yo jong ka jisitam hang liu hap ban ba ya ka ding pna bakia ka bala te ka terpeng ka jong ula ya suki ban poi syakol kata dei ka bakum ka ni ka por O Jisu umlang berusyuk nama kajing sitam kajing krau pelat kajing play jong kesna kabashir kei umla syuban ba ban jai ula telon umla syuban yeng badai ko magana ke por kila usiman nong kreni kila pen bor yo usiman nong kreni ba unya raplem ban pen ba ya gading pna jong Jisu usiman nong kerani wala pen ba yang gading pna ban pen poi syagol kata te hang te gol kata kabaki samna kila ruai mantan te hang te halolong kabaki la jupen sitam bakila jupen yak iki breu ki badakai yau Jisuru lara yu usyata bat kajing sitam bakin syirkai kabah nyo kerdan kabah nyo jong sitam kabah Jisu ni I kat khat kabalai pusan ar punyo kalanong kat khat kabalai pusan hang tu pinyo I ya kane ka benta kilasa nar pna yau Jisu kilasa nar pna yau Jisu bat kar komsa nar pna yau Jisu kalong ka bashirkai hadu kata ha gol kata kabala batai ka jaka malai kli kabangi ni ong kata ka Calvary ni I hang ne khat palai phulai Jisu ulahab ban petia lo kan gading pna yakin ki bim jo gading pna bat ki ti jo la pentawa ha kan gading pna bat ban sa de ki prek ti bahe saudong ki prek hakini ki ti slakti ke jongu bat kalalong ke jishir khe kata ban sa yo prek ke ti jo ka jing sawa ka bejur unor wai ular wai ke jing wai where you dare when they crucified my Lord la pindon hangta habala sana pna yau Jisu hadu kanu ka jing itrem
wang hadukat no gaji trim hadukat no gaji syirkai baki sanar pna yau Jisu tungin tip bakani gaji sanar pna u Jisu kuloi ban sya kat ni gaji syirkai nakabenta jonga nakabenta jongpi syayap syak hadik pna bat ikikti jung bala penyeng la penki la pen yang jaga ding pna la sanar pna la saprek seki kijat ke jongu hadukan no gajing ot ka basirkai tanga basina ying ki breu ki saprek wi yo sngau ka do tamba ki sa da ka jing tamba da ka jing pitar hadukan no baki sa nar pna yo Jisu da ka ba pen sema pen herkpot ka jing sawa ka basirkai basngau trem ka jing shirkai ka jing sitam ka ba pra nyo i gat khat ka bala lai pukundai kila kren ben kira kerenga la ka kle hang tu gat khat bala pukundai pio i hang tu kira kren ben bat kira kerenga la ka kle kani ka ktien kren ben kalong ka kila selut ki ktien jong ki baro kat ka bakila ban kren persya yau Jisu kidan ki breu ki banang ban kren ben hadukat no ki sei mo ya ki ktien ki thle ki jong ki ka bangi su sitam ban sngap ki ba so shirkai ki ne ki breu kila kren ben yau Jisu la repin pule ya ki ne ki khat la kren ben yau Jisu la repin pule ka na ki do ki khat tete shirum laong ba kalau me penduk ia ke tempel bat mi ong ban tepat lai sengi ka to penim yelde lada mi long khon jong blai nang ta kumbu kirang ba lang do bat kila ya pertu ben lem ya ki nang tho temen besan bat kum ta te pi kila nyau ben ya u hadu kata kata ta ka bakren ben yau Jisu de ki kentien ba pher dat pin pule ya kini git khat ke ba pin yu inadu sau pho hadu sau pusau pin yu i hang ni what ban pesrem bin perangkat ya ke jing im ga jong Jisu ka sana pna ya armut kita kait bakin ong meru bede hok ban yo ban perangkat ban me melale iki kam kum kini kita kait ui so snei shir kai bakin ong bat kila keranga a jong ki khle kane ke jing keranga la jong ki khle kalong bakila kerkok bat melayo la ka bainong bat ki ya pek ya ka kle ka jong Jisu ki pen i ki dak snam ki batoj baro bat ki ker kok yo Jisu ki ong melayo ala ka bainong ker kom ker nga ala jong ki kle ka ba pen i ya ka jing kren ben jong ki yo Jisu bat ki yo i ya ka met ka jong Jisu ba kam long shu la jam jai ki do jam ba sheporu mlong shu la haba perkhat ya kita khat met ki ba sheporu kaddu kadno ka jing sokot det ba Jisu ula sha bat ka ta ka de ba ki la sa nar phna yau rangkat bat ka met ka bomlong shu ka ba Jisu ula sha ka jing ko det halo ding phna bat hang ning yu i bat ka benta ka ba khandai ka jing shi tom bat ka jing shir khai ka ba khandai ka long bo Jisu na lor bara kren ben ya u da ki kenten ba pon chai bat ka ba khut u Jisu u yak sai ya ka jing im bat ka jing yap bat ka ta pin shem ka khat ka ba sau phun riu ka long ka ba phun yo ka khat ka ba sau phun riu te hamar ka ba khandai bu jiu Jisu la pertara ka ten ka ba jam uda ong Eli Eli lama sabachthani kata ka balong blai jonga balai balai ino yanga u Jisu dan beriushu wat kisenran kila petlot baro khat kim dan shu satan kinong shu marway ban sa marway hak teng ga jing ko dit ba ka jin ja kam dei ka ba sok u blai jonga para bangai be piju pertahan em yo blai haki por ba jen jar por ba sausi ki por ba pipang psitom wong blai jonga wat ino try nga ai boring a try manganam phaide nang nam jangai
Hatuk sejian em ka jing im ka jong pi para bangai banong boleh jonga ka jing kam trai jong i yo Jesu bolong boleh jonga hab dang ka kim khat jong ka jing ko kisam la ngala ju panem ngala ju ma dem ka jing im no boleh jonga what ino trai nga teng ka jing im jonga bangala ma i jing jing thang bangai kit ikam jong ong boleh jonga ai borenga ai jing start what sha bangan bakla Wat ai bangalong kumpelat ban kektino. Nilong ban kloy ban sya. Hang ning yo i. Pau Jesu pata. Ia kini keden. Kiba kia. Kiba dan jimut. Kani ka benta ka ba kandai jong ka jing stom. Jing tang bo Jesu la sya. La ongru habau la lech syashua. Kendiat. Ula dem da pelop ula duai uda ong kok pa jonga la da don la tu ai ba kan ka khuri kan yo like no danga pen ban kumbang mangangamon Henry tang kumbang memon kan ka pen kan mau piang per get same with Jesus ka ba ula duai ya ka mon ka jong blai but de ni ka por ka ba khat do rung trai ka mon ka jome ngan le ngan kit ya ki pop ki jing paman jong ka perthei ngan kitra tang buat ino yang wat ai bangan sha job kum ka de por wat ai bangan sha job ka pop wat ai ngan sha job ni kinong krenbeng wat ai bangan sha job ha kini kinong le beng kinong sa nat phna yang kok pa play jonga wat ino yang trai kani ka jing nomor we ka jing pertama we ka jong Jesu mio i kalalong ka ba jam hado kata-kata Amdai ka jing perta ka udah keren da kikten ki ba jam udah perta. Dan ki brio ha dan ka no ka jing tang ka jing yam ki perta. Kira perta jam sisa. Kanero ka por ju Jesu udah perta jam. Uyo i ya ki tma jo ka jing yam try ya ka mon jam kan le. Ngila ruai ka jing i jong play how Jesu. Para bangai bi Jesu i ya ngai pi. Kuloi ko maganda ka porang try ay bor nga what ino blay jonga what ino ayanga marway hangni kani ji si tomma ka met jonga kala janjan kamen sim jonga kala pissa amlang shu try what nam ino kini yeri ke benta ka bang yo isha ya ka jing perta ka ba khia hadu kata Haka jirwai haka gospel yu Johannes kal nang banang kong kat khat arab khandai ko hakmi ukon nang brot jong blay ubakit no eka pop jong ka perthai kane ka jing lang ka jing pisa ka bo Jesu ko snow pamlasyo ban kit eka pop jong ka perthai wang blay jonga wat nambi no yanga ai borenga ngan pendep kat kum kamon tabak hoj ka jong me Iyo ikan ke jing perta ke jong Jesu kamlong ke balai nei para bangai be. Pule koren ke baar kelenong ke basan arpuai kong namar uta bom simla tip je ke pop ula pelong ke pop nak ke benta jongi kenang bo an pelong yangi ke hok how play ke hok u play how katau Jesu le pop nei la pelong i ukum unang pop la syak nak ke benta jongi ban pelong yangi ka hok how blay jero yo try para bangai ngin yo nang no ko bakat kani ula kloy ban sya na ka banta jongi hang ning yo i yo khon jong blay bolong nong thau ya ka perthai baro ko we yo nes ka ban kong we dala ula long nong thau la dan nadu menang nong ka perthai uniu la kan tai yo da ki breu jongu la e mar we yo uniu breu ba klampam ula kloy ban kit na ka banta jong la sya la pen mong na ka banta ke jerengkang jongi la pen wet ya ka met ke jongu la pen jem snam ya ka met ke jongu bat da ke jem snam ke jongu an pen khia yo breu ko ulang ngayo i ya ke ni ka jing pen dep na ka ktien ke jong blai ya ka balai thulupa do isia hadu ka testament ka bathmai ka kertan ka basi pau jong ka jing jar ka jong Jesu am day tang ka jing perta ka ba jam ka ba unyak sa ya ka jing embat ka jing yam ban kitna iki jing ba man jong ka perthai yo i ka benta ka basi pau
kadai ke jenjar kaba kaddu hang ni kaba kaddu kabang yo I ula IT no ila kaban sem ula IT no ila ka jong kaban sem hang ni ula perta biang sa sen ka tin kaba jang ula perta but IT no ila ka jong kaban sem kani ka kentin IT ila kaban sem kamut lapendep Yohanes kaba khat khandai khat palai pho le ula ong lapendep but habau ula no lenge la ka kle ula IT no ila kaban sem kata haga gospel jong Yohanes la record kumta lapendep ulong but habau ula no lenge ka kle ula IT la kaban sem kamut hang tau la yap no u Jesus la IT kaman sem how blay ukpa jung habane para bangit biit mangiru andang yala lino na kaperthe an IT kaman sem jungi how ni unang suspa jung Jesus Christ don ki balay no na kaperthe kram u Jesus la IT no kaman sem ki how boman ho satan para bangit biit pet ikabakut ka jing no ka jung Jesus ula IT la kaman sem kalong kabakut jong Jesus pen iya ka dak kabakut jong ka jing jenjar bat ka jing pendep ya ka mission jong kabut ka mission jong blay ban siu ya ka dor ka bakat do nakabanda ki pop ba kiring kang jong kinong pop paro nakabanda ki pop ki ba breu wala le ka perthei kani ka dai ka kitien pendep dai tang hau Jesus ka plan ka jong blay ka ba janai tam la pendep how Jesus but hanging you la siu you ka door ka barem na ka banta jonga jongpi hadin bo Jesus la siu you ka kuna na ka banta ki pop ka jongi la pen scam ya ka plan ka jong play na ka banta ka jipenem ya ka perthei na ka banta ka jipen yo brio ka perthei onam don jipenem hawai pan dai tang how Jesus hi but de hanging you bo Jesus perta khaddo kokpa hakikti jongme nga IT la ka mensem Lukas kelang bar pulai kat khat ka basau punriu la pendep sa si sen nga kwa ban ka ni ka por ka jimut kelang ka jing job ka ba janai tam ka jong Christ sau Jesus ka bo yap hadipna wa sanar hadipna ka jing job but ontang kata ngiyo iya ka jing map ngiyo iya ka bor jo ka snam ula panmi dai tang kasnam ka jong kulang bro jong le om shu ka snam kimrat om shu ka snam sia om shu danu no hawai pan dai tang kasnam ka jong Jesus dai tang ka jong syayap ka jong Jesus kata ka dai ka bang yo ya ka jing pendap how Jesus uba blai ula plan but kani yo ya ka jing job ka bakra la pendap ha ka jing job para bangit bi Kani ka bau Jesus tolong seluruh pi ngala job ya ka perthei Yohanes khat sao kat khat ka ban riu tolong seluruh pi ki bangai ki ba bot ya nga long seluruh ngala job na ka banta jong pi dai mangi ngala job kani Jesus la ajing job na ka banta jongi ka ba khat tu ngi yo hang ni ban pen si shai kini baro khoi ngi yo ka khat kabasan puai had khat kabasan puai ko hak miru ka jingka haga temple kalakat arbenta nadu jrong hadu tbian ke jing modang ni ke jingka haga temple kalakat arbenta kane ka kran ya kane ka jingka kawamut ya kata ka perda kabolong ka jingka ka batau ya kalenti kabau play ula play one how Kristisu bangin yo ban let show play pa haka testament ke berem layo bakane ke jingka kaka bau pailang ki breu tu ki por ke testament ke berem kemla ban let show play ki ha ban let lang ba urang ba lang do ki ha ban let lang ba ulang do ki ha bari ai jingknya ulang do ki ha ba un duai na ke banta jongki nakabanda ki pop ke jongki Henry anda bala wanu Jesus dipna kane ga jingka ka jingmut jingka kalau ya ka met ka jong Jesus lapan wet lapan pra lapan jot lapan jam snam ya ka met ka jong Jesus
bana u Jesu ulong kalanti yang ai pi shau blai ulong kalanti yang ai pi shau blai kene ke jingka lap lai lut war yang ai pi da ka jing yap ko jong Jesu ding pna Calvary ka dei ka ta ka jing mot ke jongka ha ka testament ka thmai kem shim yo kalat ban lek bet shau blai ya ban yai lang bau lang do but hang ning i ba wat ye ki lang do tu ki por la ai ka kan don ka ba e bhai ki ba kim la ban lek chaka jaka ka ba kan tang tam but kane ke jaka ka ba kan tang tam ka ong kom ne ha ki kitab Exodus kala nang ka ba pun reu ka khat ka ba lai phulai ba ka ta ka jingka pedeng kan penya klat happy ha pedeng ke jaka kentang bat ka ba kentang tam ka jingka kalau ka jing penya klat na ka jaka kentang ka mot na ka jaka ka ba blai udon bat ubreu boleh pop kata ada ke jing penya klat ngio i ka pop ka penya klat yo breu boleh kata ka jing penjingai ring aingo yo blai habo Jesu lawan ma u kai balong ka jing king yang ai pi ma u kai unwan na ka dikna ka jong Jesu ang ko khon tawan let chok pa ni yo mat ye ka jing mat ka jong blai how Christ Jesu adangi da ka jing jap ka jing hoding pna Calvary dei ka ni ka bang yo i ha ka por ba Jesu pun sayap no adin pna pasanot pna la yo khmi ka temple kalakat arliam wak pat hang ning yo i ba ya ka por yo ka jing yap ka jong Jesu ulong kalanti Jesu ang ngau bolong kalanti ngau bolong kata kalanti ka jing syabat ka jingem anam dan lanti da way pat they know Jesu ubala yap ding na Calvary pen pole ke gospel Johannes ka khat saw khat ban riwang ngau bolong kalanti nirwai ka jirwai ka bisis pa sag mo lanti penang de da ka ding na anam dan lanti syaw syabnang da way pat de tang da ka ding na ka bau Jesu yap hading na Calvary para bangai bi kare ka ni ka bang yo i ka jing yap ka jong Jesu ni pna la weng no ye ka jing ka baro la weng no la plai doi war u Jesu ulon ma u ubala yap ding pna Calvary wong wan ko khon lang ba jonga mak e ki pop jong pi baro pin yo lek ken chok pa ubah beneng hang ning yo i ha ka kitab Hebrew kalanang ka bakhandai kat khat ka bapra ngi i hang ne bakalong kalanti yo breu baro bawan ulong lai lot ban net show blai ngi i ya kata kalanti ngaku aban puli ya phi ka ne ka por ka sti ka jong Paul shikinong Hebrew kalong ka ba shipau kat khat pat khat khandai shipau khat khandai Hebrew namar kata ko per bangai habangi don ka jing shlor ya ka ban net shakata ka jaka kentang dakas nam u Jesu dakas nam Jesu yo ban le chau blai jong pa shaka jaka ka bo blai udon lang bau Jesu ula pun ya kalanti yanga ya pi prabangai be kade kade anam dan da ka wai pat anam dan yer wai ka jir wai shaman sim ka basan puai hoi don bor ba hakasnam ka bor ba kasnam hoi don bor hakasnam uko lang brought ke jong blai para bangai bi hang ning yo i ka bor yo ka ding pna kamu ka bor ka jong Jesu ba ya ba ding pna bari ka bor yo ka snam u Jesu ong lap that ik ken jiri jong ka pop lapan tut tut ik kita baro khoi dei da ka jing yap ka jong Jesu ding pna lapin pule Galatia ka lang ban reu khat busa dei kita ka jong Chris kila sanar ya ka do ba ka ji sampwa jong ha ka ding pna para bangai bi jonga how try Jesu ka de ka por piu inem yo no Jesu kat ni plan ka met ka jong Jesu la penwet na ka banta jonga jong pi bangin yo ban don pat sa chisen ka ji day jong ni barblai ya ki pop ka jong an weng no ya ki pop ka jong an pendam no but ya ka jing le baman baro anam non shu ka Good Friday kajing ya seng kan mau jeng yau Jesu bayap dikna Calvary tongin pet shau Jesu
ปัดเป็ดเชนนูกับเฮบรูกลมขัดลายกับขัดกบาตุกดับบักมีเชาจีสุอุนังปลังบัดนงปนัดจนายยากจิงเงกจงอีpara bangai pitongin mi naga jesang haga naga por rangka pakai kubor Good Friday u Jesu ka bakot ngi ula yak sai baka jing em baka jing yap blai junga wat ino ko awan pendep ya ka pelan ga jong blai hau batla pendem bang yo i ga jing pendep ga jong Jesu la seu ga dor ga berem penmi la ga jong ka snama Calvary pan map iki pop ga jong a ga jong pi para bangai bi ko kisama ko kilong kebe kilong pa gilaman em yo Jesu gilawan em hau Jesu banong ko Jesu adai gunong pop ngala sanar pna yame dei manga bala sanar pna yame daki kamba ke jingle ke jongi baro para bangai bi je ke por tan mo na pedang jong pi ke ni klamat kat benang syong ni ke ben ban yo i yo Jesu bala yap di pna Calvary dei na mar jonga pinong dei na mar jonga yo ira de jaka jing sha job yo ira de bangam pat pedang yo Jesu hagadonot ban yo ira de bangin so thu kat ne Jesu la sha dei na mar jonga para bangai be haswa bangin mi ne ke jeseng ke por kwa ban ai ke lat ke klamat ke por tungin pet yala de hau Jesu sha bangin pen kot no ke jeseng ke por tungin dwai jar ke darod jong hi ke por tungin i la de kom bangilong na pedang jong pi ke por bangong trai ai bori na bangin ya shakmat kum rong jom bala de pedang jong pi ke por ke klamat tang sha job ke bon ke banta ki por je ke pop ki dang te dang khom manu de pedang jong pi ke por bat pen i de ke ti ke jong pi ke por ban ra ki ti jong pi ni ban tuai ta ke banta jong pi so ba ban ra ki ti jong pi hoi ngale i hoi so ban ra ki ti jong pi si jang ru hoi ra ki ti jong pi yang trai de na mar jong malayam ngala sa nar pnai mi so ma pen her ki ti jong pi yo dang don si shu na pen jong pi rong trai hadu kat nu ngala sa nar pnai mi ngala yo snawi kini yakini ki shipotli ki janjar mala janjar na mar jonga na sha na mar jonga mana ada perenjam siapa bantuai, sebab banra kikti jampi. Nama ada perenjam pi, hoi, dang don, hoi, dang don. Hakada kapol, gen duai nak bentai jampi, kibara kikti kene klubman. Utrain ai bore pi unma, pecau Jesu ke bore ke senam, unyo ban map un pen koi, pilong ki kon ke jong boleh. Bangin tuai de ke jam sam ke jong Jesu. Na don ke no na preng jong pi hapor ke kit ke jipang ke hadu matam laban pen koi. Tungin tuai de ke jinget ke bor ke senam ke jong Jesu kan pen kia pi. Ngin tuai ke ke bor tungin tuai. Atrai Jesu be jong ke por ngi ai ngo yeme ke kelamat. Bangin yo ban ngo hupai lang jong me ke por. Bangin yo ban syong ha ke jinga bakentang. Ban kan mau ya ke jing yap ke jemeu Jesu. Ngeliyo asngau kena ke por kena ke kerdan jong ke jijan jar pemalasya namar jongi ha kena ke por trai tik mela kerdet na ke benda ki pop ke jongi ko trai mela wat ingi mela syam jongi ko trai Jesu ha kena ke por ngi tuai na ke benda kena ki para ki bara ki ti jong ki shibon ki bara ki ti jong ki kena ke por trai meyo i ki sha jong meyo i ke jing paidin meyo i ki bor ni ke pop ke besno bar ke te kadang khom Terangi duai ke keteng jemau Jesu, kesnam ke jemau Jesu, anyo ban ma yaki, an pen kuit par yaki, anam don ke weiru ki bor yaki pop, ke bom la ban pen kuit yaki bor ba kesnam, la pen kuit par, dah sisa ko Jesu be, ai bor yaki nang ni shikmat, ken mi nang nang ke jeseng, ken mi kom ke nang job, ken mi kom ki kon ke jome, nang le, melong blay ke jengem ke jongki. Kerkulang yang ini baru akan ikapor ko Jesu be. Gituai na pedang jongi ke bedan ke jingkit ke jing krau kamet ke jing pang kamet ke jongi. Kabam dan nong pen kia war ki doktor ki snow ki la ajing atatin yangi. Gituai ke keteng jemau Jesu
pada kerja Islam kami melong, kaktian kami melong, bagi Islam on pen kia ya pi kan Singapore, traji sebenarnya duai, angin pet semua Jisu balai ki kamba, ubala mah ki pop ki jongi, bad pen kia ki jingpang jongi baru, hak kerteng ke jong Jisu ni duai, amen, amen. Doble on kerku, bad on loreng kat bad pi, kaddo komba ong ki rangpa sispa. Tungin ong rumangi hagan nagapo shisha ulalong ukon ublay mi nagade ke jesang banong mantang elios no ka kubor pang Jisu ubala yapatik na kalabri ngirong shisha ulalong ukon jong ublay mi nagade jinge tran kar kuyapi amen. Ngin yo ban penwai no ke dik jing syakri jungi ya ke dik step ngin ya ruai ke jirwai ka ba ars pa sao ka ba kren chapang ka get semene ha ka ba Jisu ulai yam ula kaang ula duai ade namar ki pop ki breo usha kordet kan ne karam bak thang jong ki useo hak per get semene men sem jong ato yai kan mau nong pen em kat une kumnu phanla umat klem jaw banpet Getsemane let sha Getsemane ngap jing ud bakthang khmi nong pen em uyam udem hakando ukang hadian juga di jirwai ngan skobha shibon ban khot ibe evangelist ikong tengen siem yong inyo ban wan shekman ban pen kan tai ge di jing a jing shekam ge jong blai pada ke juga pori inyo ban pelai ngi da ke jing kurku penwai tunggi yang lang biang sesien pan yerwai ge di jirwai ka ba ars pasa Hajan kawa kidron barin hakbi uei ude udem hapo bakya jingkit hakbe gesimade
Xin trong nào tôi ai kinh bao nó về im gạt nô pan la tô man lên chào ban bè nghe xin Yok ani doi. Au blai ku pa jang abah beneng. Ngedam ki jahat ki jom me kan rad agni ka klembar ka bamanta troai de num baga jing et ke jom me ka bapan la yangi manta mangi dana ke yeng bakan tang ke jom me kan troai bangin yo kan troai bangin wana jan jom me bangin yo man syakri me lam dam me kan troai me la et chua yangi ngenom la ban dana ke ke jaka bangin don kom ni bangin syakri me troai ngi kan mau na ka ten ka jom me la pen kan mau ngi ne ka step troai kan no me la sha na manta jonga ba na manta jingi we kan troai baba me la sha shi tam me la pen luwe la ka jom ka met kan troai baba tang nomor ba mi ede yang ikan try jisu bakodo junga ipan crowd ka tenge jom ikan try ngi so ban ai ngo ye me kan try baba try bakodo junga ya rab ingi ala ka si ban kan mau ye ka jing et ke jom ka ba mela et palat ye ka jim ka jing ikan try bara kini ka khlem mar ka ba mata bang ila ruai ini ka jura shaman sim ka long ka jing ka khu ngila sa skor ka tin ka jom ka long ka jing ka khu ba kin try shi ban ta na ka jing shekri ka jong ya bang ila wan ngong pai lang jom me bangin ai ka kam jom me ken dia de na ka jing ka khu ba mela ai to ka khu ko we pa we ka ti ka bala yo ban no ken try ka khu ka jim jong ki ba man la ka singi ken try ba yo don ken try ki pram me ki bam shim la ban no ken try chi jing ai ngo to dorang khat ba to ka khu ye ki kom jo kham tam e ken try ka bangin la ban ai ka don wat ka jong i sha me ken try ba ba ka long ken try ka ba plyang hu na khama jom me ba try bangin samin o shipon na ka yeng ka ba ken tang ka jom me ken try to palai ngi ka jing ka khu ka jom me to ai ka jing ai Jesus Christ ba try ka jing ba jong blai bu ba ba ham neng lam ka jing slok ba thiang ba shai bo man sim ba khoi ken e sa ran kat i we pi we ken try ka man sim ba ko ba don na ka yeng ba kan tang ka jom me lam ki pra ba ngi jing ki ba don na ka yeng ka sam ha ka leng ka ki ru khoi ba shakri ba me shakri ba sha shi tam ta ka teng jom me man ta shi ki bam ji karu amen